khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia kaba sngewtohmet bha kaba la jia ha ka 3 tarik u bnai Naitung 2025, ha kaba uwei u samla ïa uba la tip kyrteng kum u Gedwin Jyrwa uba dang don 19 snem ka rta na ka shnong Mawkisiem kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Sohra, u la shah shoh bad shah bom haduh ban da mynsaw jur bha ha ki bor pulit ka Sohra Police Station. Utei u samla u la ïathuh ba ka dei ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 28 tarik u bnai Jylliew 2025, ha kaba ma u lem bad u paralok jong u hapdeng ka jingshoh khawiang ka la mih ka jinghuri hura kaba malu mala, bad na ka liang jong utei uwei pat u samla u la ujor noh da ka ejahar pyrshah ïa u samla Gedwin Jyrwa. U samla Gedwin u la ïathuh ba wat hadien ba u la pan map na ki bor pulit ruh, hynrei kim map satia ïa u. Hynrei ki la ïai bteng ban bom bad tied ïa u haduh ba un da mynsaw jur, bad u la ïathuh ruh ba ki don kumba san ngut ei ei ki pulit kiba la don kti ban tied bad bom ïa u haduh ban da mynsaw, da kaba kynnoh ba kitei ki pulit kiba la bom bad tied ïa u ki don hapdeng ka jingdih jingbam. Kumta, na ka liang ka kmie jong u Gedwin Jyrwa, ka Kong Mildred Jyrwa, ka la leit ban aiti hi noh da lade ïa u khun jong ka ha ka 3 tarik u bnai Naitung 2025 ha thanat Sohra, khnang ba kan don noh ka jingïasuk hapdeng u khun jong ka bad uta u paralok jong u. Hynrei khlem ka jingmutdur pat ba ki pulit kiba don ha katei ka sngi ha thanat ki la set ïa utei u samla bad ban bom bad tied ïa u haduh ba un da mynsaw jur bha khlem kano kano ka jingkren bad u. Haba kren sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Tilibor Swer, General Secretary ka HNYF Seng Kmie, u la ong ba na ka liang ka ïing ka sem jong utei u samla lem bad ka seng ki la leit ban buh da ka jingujor ha khmat ka Meghalaya Human Rights Commission, bad ba la leit ruh ban buh da ka ejahar ha u SP ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, halor kane ka bynta, ha kaba na ka liang u SP u la ong ba lada kane ka jingjia ka long kaba shisha, yn sa shim da ki sienjam kiba kongsan. U Bah Tilibor u la ong ba kum kine ki jingjia shah shoh jong ki khun samla ka ri ha ki bor ka aiñ ka ju jia bha na ka por sha ka por, bad ha kajuh ka por kane ka pyni ba ka don ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor. Kumta na ka liang ka seng ka la pynrem jur halor kane ka jingleh riewkhlaw ki bor pulit, bad ka seng kan sa nang ïai bud dien halor kane ka jingjia. Ngi la kulmar ha ka sngi Saitjaiñ ba ka dei ba ngi leh buaid, te nga shu thap ïa u briew. Te u ong ïa nga, sei ma um don ïa. Te dep nangta pat de, dep nangta pat de kum ha ka sngi Saitjaiñ nga poi shapoh police station. Nga poi shapoh police station. Nga poi bom ïa nga. Kata kala. Nga pang, kan ki bom. Ki mai shu. Nga pan map, nga duwai Blei, nga ong map ïa nga, nga kim pan map. Dung mai. Nga la ud kano kano. Um kim ai ban dih. Ha ba khatduh api ba um pai khana ba api. Tu ba. Mano ba leh ïa phi, mano ba shoh ïa phi? Pulit ba. Na kaei ka daw ba shoh ïa phi? Tang na kata ka daw ba. Tang na ka daw ba nga thap uta. Bad ki khot sing dorbar te nga ma bylla ïa lade te ngan ïoh wan shnong nga bylla da miet da miet. Ma ïa lade mynsngi nga bylla, miet nga bylla. Ki shoh bom nga. Te ha kano ka rukom pat phi ïa poi jingkulmar uta uwei pat? Ka jingbuaid tu ruh la buaid, nga ruh nga buaid. Nga kham kulmar, nga shu thap tang to nga ruh. U ruh thap nga to, nga ruh nga thap ïa u kumto tang ta. Te ha ka por ki jia mano kata ba? Kata ka jia mynsngi Saitjaiñ. Ha kata kawei ka sngi Palei ba nga ta nga shah ïa, nga shah tan hapoh, ïa ka hapoh thanat. Te ta khot mynmiet shuwa i mei ïa nga ba dei tieng, i mon khot ïa nga mynmiet mo, mon phah namar ïoh ki bom ïa la buaid. Wat ka bom mynstep ba leit ruh i leit ïa i mei ïa nga 11 baje ei ruh. Ki la buaid hi ki sma kiad hi kata. Nga la pan map beit ka nang leit. I mei lei kren ïeit bha, ong khie noh kong ma phi na leit la ka bylla ei mo kong. Mei ba dei nang la shaniah ei kan, leit la ka bylla ei. Sa ïoh tu phah dam tu kan, dap dam ei. Kynjat i ruh nangne, kynjat nangne dam tu. Ba ïoh la dap leh mynta la dap policeman tu, te leit shapoh medical shop, dap medical shop. Medical shop wan tu ko ïoh ko police station. Pynthiah tu bom beit. Khlem shu shu shu. Ngai la dei la ïap leh baroh te. Kane leh kjat. La dap pang la. Nga shu la kane. Te kine ki ba shoh ki pynleit katno ngut ki ïa shoh? Ki don trai san ngut, hynriew ngut. Ki ïa bom, ki ïa bom ne ki ïa kynjat ei mo? Uwei kynjat hi. Bun ki shu bom. Ka mut ki khlem shim statement ïa phi ki shu bom beit. Ki shu bom beit. Kylli, ym dei ka ktien ruh ba bha ki kren. Trash talk beit, kren ba ktien sniew beit. Shu kumta beit. Mynno ka dei shane? Wan shane ma. Ma 3 tarik ma. 3 tarik dei wan shane. 3 tarik wan shane. Wan shane haduh step. Haduh katno tharai 2 baje, 3 baje tharai poi shane. Na poi shane, na shathie lei ym lah shuh ban pynjih ruh jaw tang katto katto. Ym lah shuh ruh sat ruh la bang. Ma leit pynjih ruh sat, eh ruh sat. Haduh na poi shane sa shu lait pynjih ma mala em tu da ha ski ski sa lait hi la lait hi ma sndi um eh. Shu lait lait. Wei la tit. Ki ujor ïa ngi sa la. Ha? Ka ïa sa ngi phi dei pa ïa ki ujor ngi. Ngi la dei ba duk ki ujor ngi. Ngi la dei ba jynjar i pa ngam don. Ngam ngai la dei ngam pynlah ba sngi pyndap i para ruh bad ngi ngai. I para ruh i klas. Wei ruh ba khatduh dang skul. Dang pa. Ki leh kumno por ba ki shoh ki bom ïa phi, ki bat ka kren bad ka tim artat ne kumno? Ba ka tim artat ki tu leh. Ïa kumno? Khoh ba da ka si beit. Ngam sngewthuh sngewthuh shuh la dei leh hapoh ba ki bom ki. Nga shu duwai Blei beit ban map beit. Ngam map ki map nga. Shu bom beit. Ba hadien ba phi la pang eh mynta ki leh kumno ki pyllait, ki pyllait noh. Ki pyllait ki bom beit haduh ba ngan la ïoh beit. Haduh ba ngan la shu par kumne ngi kita snem. Haduh ba kin da ïoh beit. Ki set centre lock out ruh. Um ruh ym ïoh hi tang wei hi ba ai um ïa nga ba ïarap ai um ïa nga. Ti da ka um paikhana. Ti bira tu. Hap kata ne khmat eh. Ban shong hapoh madan ruh. Ym long shong shuh ne. Ka long la at ka ne ba. Bang jura. Selo so ong seret sa Tuhan sa taisa ruh. Ong na pyrshah nan dung ïa met tang. Da u dieng. Dung minang ni na ïu. Na. Kata ka jingjia ba ki shoh tang ïa phi ne ïa uta u khynnah ki shoh lang? Ki shoh tang ta, tang nga hi ta. Kata ïa kata ki shoh tang ïa phi, kata phi la ai nia lane phi la pyni bor ïa phi? Nga kham pyni bor, nga kham ai nia, nga lei naduh ba don lei me shu pan map beit, map nga la nga bakla ma nga heh ne kti kamon kti kadiang thap. Lane bom tu la thi. Shu bom beit. Shu bom beit. Ai ngam sngewthuh shuh ïa lade. Bom beit. Ba riew lei ar lai dieng lei kham sngewthuh shuh ïa lade. Haduh kata ngam sngewthuh shuh ïa lade. Kata na ka liang ka ïa ka sem jong phi ka ïa ujor ka na ka ïa ka jingshah shuh. Ngi ïa lade ba ujor no ka. Na no. Kane ka ba jingbom ki ka dei ka shi sngi ba ki kem hi dei kumno, ki katno sngi ki set ïa phi lock out? Shi sngi hi. Wan shi phah wan shaw ym da mynmiet ma. Da wan shaw ruh la ïaid la long. Long kumto shi snoh beit ne mei kumto beit. Haduh manda. Mut ki wan kem ïa phi mynstep? Em, i leit ai hi mei. Oh, i leit ai mei shi thngan. Ha. Namar i tiang ma leit ai mynmiet namar la wan khot mynmiet da shiteng miet to 10 khyndai shiteng 10 baje kumta hi. Wan khot to te i mei i tiang ma namar ki buaid ei. Duk ki bom ki tiat. Te i leit buh mynstep i ong ïa i leit mynstep. Ma nga em hi ma nga la shong mo. Em khun na. Nai na ban ïa ba jynjar eh na ngi ba ïa long kumne eh mo. Ïa na peit sa ki para eh mo. To ïa kata ma ngan leit mo. Te i mei leit i on. I on tai te mas i on to ruh. Beit na i mei khe. Khe kong ma phi na leit la pla eh na. Pli pli pla si kong. Pli pla leit pla sa ja eh. Khe noh kong leit pla leit pla. Dei ma la len. Phah leh kumto. Phah kylluh kumto. Te nga ïa lade ba bla shitom ngam lah mo man kajuh haduh hangne. Ïa me nangne shñiuh kumto ba. Nga ong map te bah map. Ka jingpla jong nga pat ne ma map. Map hi ruh. Bom beit. U shu kwah katba wan mano mano ruh. Kom het shu ong beit ta. Mar u shu kwah beit ta. Nga ruh shit beit. Ngan ni no ba nga lah bakla no. Shu shah beit. Hynrei kam bakla, bakla tang shu thap tang tu hi. Ka mut kine ba shoh ïa phi ki dei, kim dei ki Khasi. Khasi ruh ki don, Garo ruh ki don hi. Katno ngut ki don? Garo. Tang wei trai wei ar ngut trai ta. Ma ngam lah tip shuh ma ïa lade phai beit kumto shakhmat hi. Phai beit kumto ïa lade shakhmat. Shu shah bom beit. Ka mut ki don kumba san ngut. San ngut ki bom. Shaei ki rah, medical check up ïa phi? Rah hapoh Sohra CHC. Yang jong ka seng HMIF ka South East Sohra Circle. Te ngi sngew bynñiaw halor kane ka jingjia kaba ngi la ïoh ban ïohsngew na ki trai ïing kiba ka jingshah bom shah shoh jong uwei u khynnah samla hapoh thanat hapoh PS Sohra, Police Station Sohra. Te na ka liang jong ngi haba ngi la shim jingkylli ba ngi la kylli tohkit bniah, na ka liang kiba hi nga sem ki la ïathuh ïa ka jingjia, ka dei ka jingjia kata ka sngi Saitjaiñ, ha kaba ka la don ka jaka jingïashoh kaba mulmula, ka jingïathap mar shi kti kaba mulmula bad ka jingïahala, ka jingïahala ha ka jingïabuaid jong ki baroh arliang. Te na ka liang jong ki ngi sngewthuh, na ka liang kita kiwei ki liang ngi sngewthuh ba ka la don ka complain bad na ka liang ki pulit ki la phone sha ïing bad ki la phah wan buh ïa une u samla ha kane hapoh thanat hapoh police station. Te ha ka 3 tarik mynstep la wan buh ïa u. Te ha ka 3 tarik mynstep la wan buh ïa u da i kmie bad la phah noh ïa i kmie sha ïing. Te nangta katkum ka jingïathuh jong une u samla ki ong ba la rah ïa u shapoh medical check up da ki pulit. Nangta ynda la wan hapoh medical check up ki sa sdang ban bom ban tied ïa u. Te ngi sngewthuh ba kum ka seng hi ba ki la pyndonkam bakla ïa ka bor jong ki pulit namar ka case kam dei ka case kaba, la dei kata ka case kaba la poi kum ki case kiba heh, kum ki criminal case, ïa ka pat dei kat kata ka pud ka lynti ban ïaid ïa une u khynnah samla. Te bad ngi sngewthuh shai ruh ba namar balei kum ka seng ngi la ïaid bun tylli ki khep kiba ïadei kum kine ha kaba ïa ka jingïatyngkhuh jong ki paradoh parasnam kiba dei ha ka thaiñ border. Hangtei ha kaba ki la don ar tylli ki case kiba ngi kum ka seng ngi la leit ban buh ka complain shapoh police station. Kawei kaba ngat hapoh Majai bad kawei kaba ngat hapoh Tla. Te na kata ka daw ngi sngew ban ong ba ka jingïapher aïu ka long haba ngi buh ka complain ïa ki bar jylla kiba la don kti ban shoh ban dat ïa ki paradoh parasnam jong ngi hangtei hapoh thaiñ border. Hynrei haba ngi la leit buh ïa kata ka complain ngi khlem ïohi kein ba kan don kata ka jingpynshitom ne ka jingshoh ka jingdat na pdeng jong ki pulit hangtei ka jaka, namar ba ngi sngew kylla pat mynta namar balei pat ïa ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne. Ka jingbakla kaba khyndiat ki poi haduh ka jingbom kaba une u khynnah samla mynta u la don kumba lai sngi saw sngi hangne hapoh civil. Bad nangta na CHC ruh ha ka sngi kaba ngi la leit ban rah da kiba ha ïing sha CHC ki pulit ki la wan bad ynda ngi kum ki dkhot ki seng bhalang te ngi wan, na ka liang ki dkhot jong ngi ki leit ban ïadon ryngkat lang, hynrei ki pulit nangta na CHC Sohra ki la phet noh. Bad hadien pat ngi kum kiba ha ïing ngi sa rah noh shane namar ba ka doktor ka la ong ba ka jingsumar ngi donkam kaba kham kyrpang shane shapoh Civil Hospital, la wan rah noh shane sha Civil Hospital. Te mynta naduh ka sngi kaba i don haduh mynta ki sngi ka la dei lai sngi. Te ngi sngewthuh shai ba kane ka jingbom ne ka jingtreat jong ki ka la long, ka long ka bym sngew shong nongrim bad kaba ngim sngew ban lah ban pdiang. Namar ka don, namar ba sa kawei ka case ngin batai ïa phi kaba jia ha Majai ïa kaba uwei u bar jylla lei u la sei da ka wait da ka tari ban pyni ïa ki paradoh parasnam hangtei. Bad ïa kata ruh ngi la leit ban complain. Hynrei kam don kata kaei ka punishment kaba kin da bom da shoh ïa u haduh ba un da ktah haduh ba da poi shapoh hospital, hynrei ka jingsneng, ki pulit ki don da ka lynti kaba ki ai kata ka jingsneng hangtei ka dei da kawei ka lynti katba hapoh thanat, police station pat ka don da ki ai da kane ka lynti kaba ki torture ïa u. Haba na ka liang kiba ha ïing ha sem ki wan ud wan nam sha ngi ka seng bad ki ong ruh ba ngi sngew kumba u khun jong ngi u la dei uta u briew uba la shim ïa ki kam kiba heh, i kam pynïap briew ne uba la dei shim ïa kino kino criminal case kein katkum ka jingtorture ka jong ki. Hynrei lada ngi kylli na ki para shnong para thaw ruh ngi la kylli katto katne lyngba ki phone call, ma ngi la kylli ïa ka jingjia ha kata ka sngi ruh ki la ïathuh ba ka dei ka jingjia kaba rit. Bad ki la ïohi, ma ki ruh ki la ïohi da la jong ki khmat ka dei ka jingjia kaba rit. Tang ba shu long noh ba kaei kaba pynlong ïa ngi kumne tharai ngi pyrkhat ba ka police department, ka hap, ka police department napoh Sohra, ka PS nangta napoh Sohra kan jubab ïa kane ha khmat jong ngi khnang ba ngin ïoh, ba ngin shai kaei ka daw kiba ki leh haduh katne. Tang na kata ka daw, ka case kaba rit baria, ka jingïania, ka jingïamai ha shnong ha thaw. Tang ite. Ka liang jong phi ka seng, phi seng ba ïa ka seng jam ha ka ri ka liang. Oh, na ka liang jong ngi ka seng te haba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka liang kiba ha ïing, te na kiba ha ïing ki la kwah ban leit ujor shapoh ka Human Right bad ngi la ai ka copy shapoh SP. Te na ka liang ka seng ngi la long ngi shu wan bad synran lem bad ngi wan ruh ban kyrshan ïa kane, ka issue namar ba kumba ngi la kren mynne hi kan pher aïu ïa u para doh para snam jong ngi bad ïa uta u bar jylla haba ki bar jylla kim ai ïa kata ka punishment mo kaba ngi la ai complain. Hynrei balei ïa une u para doh para snam jong ngi pat ka jia haduh kat kane ka bynta kaba u hap ban don hangne hospital lai sngi, ngi kwah ïa kata ka jubab. Te ka jingkren jong phi bad SP mynne leh kynduh. Ka jingïakren jong nga bad SP mynne bad Human Right te, ngan ong ïoh ban pynshai na ka liang jong ka central body, na ka liang secretary jong ka central body. Kane ka bynta ngi la wan buh ïa ka complain hapoh ka Human Rights Commission. Dep nangta ngi la phah ruh ïa kawei ka FIR shapoh u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills, i Bah Vivek Syiem. Ïa na ka liang i Bah Vivek Syiem ruh i la ong ba lada ka don shisha kum kane ka jingjia, yn sa shim, yn sa inquiry shuwa bad yn sa shim ïa ka sienjam kaba kongsan hi. Namar hajan ban ki por ka ju jia ïa ki, khamtam ïa kine ki khun samla ki jong ngi. Kane ka jingshah bom shah tied, khamtam ki bor jong ka aiñ. Teng teng ki use, misuse noh ïa kane ka bor ka jong ki da kaba ki sngew ha nga, sngew ha nga mei. Bad ka jingleh ka jong ki ngi condemn shisha. Bad na ka liang ka seng ngin sa bud dien haba ïadei bad kane ka case. Ngi la dep ïakynduh ïa ki nongïalam kiba peit ha kane hapoh Civil Hospital ruh, na ka liang ki jong ki ruh ki la pynshai. Ki la ong ba haba ïadei bad ka report ngin ym lah ban ai phi namar ba ka dei ka police case. Okay, fine, ngim don ei ei ïa kata. Bad ngi leh hi ban wad pat ïa kata ka report kaba shen yn sa ïoh nangne napoh ka Civil Hospital. Bad ha kaba ïadei bad ka report kaba ngi la ïoh napoh ka CHC Sohra, ngi la don ha ngi bad ngin sa ai ha phi ki press ruh. Bad ngin submit ruh shapoh ki department ba dei peit. Bad lada kane ka jingcomplain ka jong ngi kan ym poi shaei shaei ruh, ngin sa report pat sha kiwei ki bynta ki department kiba dei peit haba ïadei bad kum kine ki jingjia kiba ju jia kha kha. Lada phi peit kum kine ki jingjia hapoh Lapangap dang shen, hadien katu ka jingjia jingïakhih pud jong ki briew ba na shapoh Lapangap bad kitu ki Karbi kiba na shatei. Tang hadien katu katne sngi ki khu uwei na ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u la shah bom shah thlied ha ki Karbi. Hynrei ngi khlem ïohi ba mano mano ruh ban shim action haba ïadei bad katu, khamtam haba ïadei bad kine ki briew kiba don hapoh ka bor jong ka aiñ. Naduh mynno ki la kwah ban buh ïa ka outpost hangtei ban da, khamtam ïa ki briew lajong. Hynrei phuh ki ban kylla ïa ki briew lajong, ki shoh beiñ haduh katne katne. Ïa kane hi da kumno kumno ruh na ka liang ka seng ngin ym pdiang. Bad ïa ka kamram kaba ngin leh shakhmat ngan sa pyntip ïa phi ynda la poi ki por. Ka jingjia. Namar ba u la buaid em ka sngi aïu, ka sngi mynta 28 tarik. Te u ïashoh te ki khot shapoh aïu. Khlem leh na ka daw ki wan wad pulit ha ïing. Ki wan wad pulit ha ïing, te ki wan mynmiet, ki wan katto mynmiet. Ki ong ïa nga ynda wan u khun jong phi, sa phah un wan shatai sha sa phone ïa ngi. Te nga tieng mynta mynmiet, te nga leit on mynstep. Nga leit on ba dei mynstep ka police station. Te da dei kylli jingkylli tu, kylli byrteng tu, kylli tu. Ong phi, kong phi ngan sa peit hi ma nga. Leit trip bylla na la bylla. Te kaei ba dei kaba phin ong ka dei, haba dei ba jingshah shoh sman dei jong phi, ha kano ka rukom phi jingtip pat? Da la poi ha ïing. Ïohi ba u la shah bom la jingem. Te mano ba ïalam ïa shu ïa wan hi ne? Nga leit shaw ma nga. Phone na police station. Shaw ko 3 tarik. Leit shaw ko 3 tarik ni. Kamu dah wan shaw phi ibu phone na shaw. Ong lynti lynti ong ïa nga ngam leit shuh, nga ong em khun phi dei ban leit ban dep ïa kata ka ban. Kata ka ba shi bnai mo. Ban leit license shi taïew. Te ynda dei ong ngam treh leit shuh, nga peit u la shitom. Te ngan sa ai ba dei ka ngan sa leit. Ngan sa ong ba dei ngan sa ong ba ngan leit sha hospital, ke mo ong ban phi ruh ngan leit phi shuh phi ngan ta da. Sa kwah ban leit sha hospital. Ko kum ka kmie ki pdiang ïa me ka jingïoh ki kmie ki. Kum ka kmie ki pdiang ïa me ka jingleh jong ki pulit jong khun jong. Ki leh beiñ ngam pdiang. Te kum ka, kum ka kmie kaei ka jingangnud jong phi, la khun ki kwah ba ki bor ki ba halor kin, halor ki jingïoh khun ki ban leh kwah. Nga kwah ba kin siew ka jinglut jingsep. Ada kwah na ba khun kin ïoh ka jingbishar, ap ka siang pari ka. Nga kwah ba un ïoh ka jingbishar ba hok. Kin bor ba kin shim. Oh, bor ba halor kin shim khia.